sa chi sen pat ngi pen pau ke ching sngongu yo blei bola penla yangi banging ki na ke ching thya gi chungi lingba ki met ki ba kot ki ba khya pat sai sen pat ki parlok ba e ki ba chu e ban snga ban ban pet ye ka ni ka program wan ban bane bala wan ra shengi daga good news tv jong ke ching sing samla KGP sinot semni ke ching khublei yangi iwei pu baro kalong hage kerteng ka bathiang tam ka chong utrai bat unong pedim chungi u Jesus Christ ka khubor step lingba kani ka step ka bangin yo bani pusan kalong ya ka ba ngalashim na ka kitab Genesis ka lenong ka ba khatwai ka de khot ka ba saw ki kentin ki ong kumne kila ya ong ru yang ini tai ya ka nong ba ka wei ya lade bat ya ka kut ru ka wei ka ba ka clear chong ka kan kot hadu ka beneng bat tung ini thau nam ya lade ba on yo pensa kama keleng yangi hekmat ka perthei baro ba lingba kini ki kentin ki ba ngalayo ban pensngau ngakwa ban lam igi jingmut ki chung perkhat ki chungi syaka phang ka jingtei ya ka kut babel ka tin ga jong ublei ke tho yangi Hadin ya kaba ublei ula pelak no ya gibreu na gacing slay hagi por ki chung noa long ba ula yalam yigi tagi khon benreu syakata ka madan he jong kata ka jaka ka balakhot ya ka shenna pade hangta ka baki kilas dang ban ya shong ban ya sa bat ban iem hangta bat hangne kilas dang ban roy na ka wei ka por syaka wei ka por baraga jing don breu baraga jing nang ka jing start ro kilas dang ban roy bat hapdeng kata kachat ben reu bat hapdeng kita gi khun ben reu ka tin ka chung blek ya thu ingi badon uwei ubakham sta ubakham klan bat ubakham shlur bat ka kerteng ka chung u kalong unimran une ulong ubastan ubashlur bat ubaklan tekini gi khun ben reu ki ba shong hagata ka madan he hangta hasinar kila penlong yu kum unong yalam yakata kacait penreu ban deiru une ubalayo yakani ke chingmot bantei yakata kakun kabaki khon kababel kani kani ka wai ni chingtai ki ba kraw ba ladangi ngin pule ha ka bible kabaki ni ki khon benreu ki ba ublei ula kerkhu ki thmu bantei par kani ka banta kani ka khot ka ba saw ka yathu yangi baga jingmut ke chung kini ki khon benreu kalong bakin tei ya kata ka kot ba kan kot shadu shabneng bat ka jingchrong bat ka jingkencang chung kata ka kot kan long shadu shabneng bat hangne shu shu ru ka bata yangi baga jingthmu ka chung ki kalong ba kin tei nam yelade bat kumchu ru ba kane ka pen i bakilas dang ban klet no yo play ki para banget ki be padeh ya ka kum kani ka banta ka ubleru uyui namar bagi don ni ka chingthmu bakin tei nam yalade da ka bagi sedang ban klet no yo ubleru ulawan yar hakata ka chat benreu para ba ulawan yar hakata ka chat ben hakata ka chat benreu ka bagi las dang ban tei ya kata ka kot ka bagi clear chongka kan kot shedu shabeneng ublei ulapen klumar bat ulapen sakmano da ka ba penyo haki ya kata ka jingbom ya sngo tu shu hakaktin katle ladangin pule ya kane ka lenong ka bakhat wai kan bata yangi bat de hang ne ken ba kita ki khun benreu kilas dang ban ya sakmano keleng bat balai bala khot ya kane ka jingtei ya kata ka kot ka babel ne ka ktin ka chong ublei hakal lenong ka ba phra ka ya thu yangi ban la khot ya ka babel namari ka ba ublei ulapan baklano yaki iwei pu iwei paro makani kalong ka benta ka bang ngakwa yangi bang ngin ya perkhat bang ngin ya pusan ha ka jing em ka chungi kum ki khon ki chung ublei ba ka jingkli yangi kalong ka ka bangi ngilate na ka benta ublei hatung ngilate kita gi babel ha ka jing em ka chungi bagi kita gi babel ki bangi ngi kwa bante ka jing em ka chungi kalong ka spa kanam bat ka buram ka bangi ngiyabe kini ki singi ki por ki bamanta
But hang ni ngi snow tho kum gi khon gi chong blai lada ngi ngin tai ya ka spa ngi pelong blai ya ka spa ga ching em ga chungi kan pen bakla ya ga ching em ga chungi kan pen klumar ya ga ching em ga chungi balada ngi tai ya ka ta ka babel ka balong kanam ka buram ga chungi ga ni ka perthei to tem bakan ni kan wanra yang ngi ga ching klumar namar habangila pelong blai ya kini ki baro ngin mat ya kita gi ching klumar namar ublay kwa bangi ngintai kita ki bakin cha perthei haga chingem ga chungi da ka bakin kin pun klumar yigi chingmot ki ching perkhat ki chungi but kum ki khon ki chung ublay ka chingkwa ka chung ublay na ka banta ga chingem ga chunga ba ga chingem ga chungi habangi em haga ni ka sla chung perthei kalong bangin tai ya ka buram ka chung ublay lengba ka chingem ka chungi namar rathit yangi da ka dorba ka snam ga chung Chris But kumta ka de yang i bangin pendan buram ya ublay lingba ki met bat ki men sem ki chungi. Badi ka bangi ru nginte ya ka buram ka chung ublay ha ka ching em ka chungi ka ba malak sngi. Knang ba ublay un kin tiu nam yangi ha kita ki sngi ki bakhado. Ka shiti ka baning kong upol siginang koren. Ka lenong ka ban reu ka dekhat ka bar phau ong. Namaratit no ya phi da ka dor ba te namar kata to pendan buram ya ublay. Haka met ban haka men sim chung phi ki balong ki chung ublay ungkur khu ublay yarap yangi lingba kanika khu bor ublay na ka banta ka buram ku chung u amen tunginya le ublay hagi chung duai yiwan bandam rien hagi slak chat ki ba khu ki chung me hagi chat ka ding phna ga chung me troang yiwan ban it yaki met bari ki men sim ki chung meyo I troai bangi long tang kum ki nong pop ki bla chat ki bla rem Kila yat sakmana khamat chome roi trai ling baga ching ai ge chome ka badap yang yanga bad ingi ka yai khot yang I sha ge ching pen em ai ge chome kum taru trai ngi wan da do not baro ban ye tho ye kita ge ching don kam ha ge ching em ka chungi kum gi khon gi chome pari kai ru yang I trai ye ga bangi ngin nang ban tai ye ka buram kum gi khon gi chome ka ta buram kan long ye ga bangi ye pen kraw ye ga kerteng ge chome Yarap at pen shat bor bangin yo iki ching mut ki ching perkhat ki ba shat ki ba biet ki ba biang khnang bangin la bane pen kraw yame padang go pai ki ching duwa ki ching khat kar pat shekri chong me namai gini baro ni pana ka kerteng Jesu amen